Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ka Hanyu Trap Youth Council haka arpu Henry Tarik Uyayong Arja Arpasal, Kalalet Banyakandu Yu CEO ka Shillong Cantonment Board ha Office Trikam Jong U, Ban Lejbu da kajing tho bandawa ban weng yakibriu ki basa bean, Halum Survey, Hamar Khap bat kathem motor. Kani kajing let kendu ka seng Yu CEO, bat ban lejbu da kajing tho ban weng yakite ki basa bean, Kade hadian baka seng kalalap da lagi jong ki khmat, ha kajing let jurep menhandin ka Arpusan Tarik Uyayong Arja Arpasal, Bat kalalap babun ki basa hakati ke jaka ki de ki petwir ki bawan na ki wei ki jala ki bapenlong jakasa bean kum kaslam. Hadian ke jingwan ya kendu yu CEO kaseng kalaya thu baka jubab ke baki yo na u. Kalong bakate ke jaka ka de shisha ka bahap hapo ka Shillong Cantonment Board handai ki don saki wei pat ki tanat ki bapet ya ki te ki jaka. Shu ulaong bakate ke jaka ka don hapo ka mukat duma hapdeng ki arliang banweng ya ki te ki brio basa bean hakate ke jaka. CEO ula kentu syaka seng balada ki kwa bantip kambanya kidei banlet sha office DEO kabadan ha Guwahati. Nakaliang ngajongi kum kaseng hadin ba ngilawan jurip ya to jaka menen kasni ngilalap kidon tibri ti basyong basa bean to jaka bat ka kum ka jing sautu ngajongi kani ka jaka ka ha po Shillong Cantonment Board. Hadin kata ngila wan menda kasni ban yakendu ya CEO jong ka Shillong Cantonment Board arangkat ka jing tho bandawa na ka Shillong Cantonment Board pakadai ban weng si sundon ni kini gibriu na kani gajaka namar ba kat kum gajing sotu ka jongi kat kum gajing tip ka jongi kini gibriu kila shu sa bean itu gajaka klem kanu ka jingi obor na ka Shillong Cantonment Board di hadin mangilawan bani kendu yo CEO kay ka ba na kalyang ka u la pensya kalong ba hapo ka Shillong Cantonment Board kidon arlai tili kwi pat kibor ki bapet ya ki lengkot jaka Hoy kahap apo Shillong Cantonment Board ndre kadon ka jaka ka bapet diki army kadon ka jaka ka bapet daka defense estate officer yung daka DO bat kata ka defense estate officer ka office ka jong u kadon apo Guwahati ti ula pentip ru yangi habay day bakani ka jaka defense estate officer kidon hapdeng ka jingele ya ka case na kabantaban be igiti gibriu na ka jaka ti bantip kambanya ya kata wong bangi hap ban let dan bani kendu ya ka DO office ka badon apo Guwahati nakaliang jong kaseng kenang bakan long official ka jing tho ka jongi ya kai ka bangi ngi tho nakaliang ka jongi menta ka singa po Shillong Cantonment Board ngilaong ya ka yaw CEO bu de ban penpai yang ngi da ka jing tho kenang bangi nakaliang ka jongi kan long official bakum juru bangin song tho sya ai kai ka sinjam ka banang ni sakmat pat ka bangin shim te kata ka long ka jing ekran ku mangi so tho i menta ka long bay ka ni ka jaka ka tu ka plot kadai ka bapet da ka defense estate officer ya ka bak office ka dona po Guwahati bat ka baar ka long ba ka don ka jing ele case kapren ka defense estate officer ba kiway pat gibriu ya ka ba nakaliang jong ka defense estate officer kila IKS ban penmi no itik gibriu na ka jaka tik kum ka jing ong ka jo ong ba untip ya ka status jong ka case ha ela ya kuno ka ya te ban ya tip kham sai kata nakaliang jong ka seng hadin bangilayo ya ka jubab na CEO jong ka SMB jong ka Shillong Cantonment Board ngin salet pat ban ya kendu ya keyboard ki badai pet ya to jaka te kata ka de ka jing kendu ka jong ta si ya CEO jong ka Shillong Cantonment Board namar ba kumangiong ba hajing sya kat kum kajing tip ka jongi kadai ka jaka ka bahab Shillong Cantonment Board ngim tip bagi don sa kiwei pat keyboard ki bapet ya kislengkot jaka teknang ban ya sya ya kajing tho kumangi ai ka Cantonment Board kan reply yangi hae ngi de ban let na mangin yo ya kajing sya tingin up ya reply ka buyo na po Cantonment Board hadin ka tangin salet ban kendu ya tau DO law don na po Guwahati no don ang nunu le sa ingin sa penbet pat ya kasngi lan de ban ajing tho sa keyboard ban pet Atulak-ular naman ay kajing tho sa ula-kula ringi tangha po katukan ni sngiun sa ay ya ka reply ya ka city ko bangi ayo